Artali Kishnong napo kajila Kishnong umden bat mau plang kila syajid kum ka best tourism village arpusau na katangat jungokai jong ka sarkar pedeng da ka ba itu ya ka jing tebet jongki haki kam shna jing shna bat ki jing pensanam hang ni ka don ka kubor Kishnong umden ka Bahari Boy district kelapau lo ka jing tebet pen shna penwan dore ki jing shna babunjat hak badang shen kalayo ekanam best tourism village hak liang ke jing shna ling ba katangat jungokai kinong than jan dakakti nakani ka than kilapun pawe ke jing kemen jongki panyo ya kani ka kusnam bat kilapun skam ya ke jing kular jongki pandang yai tre shitom ha kani ka kam ka jing snow ka jing halor kane ka jing jin jongki ya kane ka snow ni ka umjan ba layo ya ka best village tourism madap da ka jing snow kemen ka bakrau kamtam engi kinong thanjan ke bala ni kini kinong thanjan ya kini ki janyer dia ke babun hi kinong thanjan ne hapo snong jongi hapo umden ki im da ka kam thanjan bat ngila yo kam im jak po na kene ka kam ka bang thanjan balang ba jong jing rap jong ine hala ban hiang hala jong kidan bat ka jing rap hi ru na ka district handum ka bang yo na ki babun ki jing rap na ki wan ki lum ki mesin bat ka jing kener joki la ki jong ki bat ka jing ai man sem ko jong ki hilong ko bang hilong hadu ha ka por ha ka bakom ka umden diwan ngilayo ya ka dikliar lani ka ri ka snong lani ka jaka berarti beka kum ka jaka khanyar dia berbau je semut ya ka ya ka mekhalia hi ka bla dikliar lani ka bla ai ni na lo ka aturi uturi atik hajar apui mela itu ya ka ni ka snong jongi kum ka jaka thanjan atip ya ka kum ko umden diwan dan ni ka snong eriksel ka bapau nam na ka benta ka jing pen mi ka jing thanjan da ka kti pa ka jing pen mi ya ka jan eri klanang ki yo shaprang ka jing pen mi ya ka jan eri kala pen mahashibun ya ka jing im jong ki nong thanjan trairi hak ba kala kan tiu ya ka yo kon ka badong kam jong ki long yeng long sam ka jing itu ya ka ni ka snong kum ka jaka jong kai per thai ka bapau nam la khmi lenti ba kan pen kiu ya ka jing dawai ki ni ki mar na ka liang MLE ka nong po constituency lapen pa ko jing sungu halor ka jing presh tom jong ki nong thanjan da ka kti pau lapen skuru ya ka jing kermen bakin dang yai teng ban job nang ni skmat kani ka khusnam kam pen pau tang ka jing start jong ka snong umden ndre ka long ru kum ka jing pen kala ya ka roi ka par jong ka than da ka pen mi ya ka jan e result bakar pang jong ki bat ki rukom thanjan ki nong song snong ki thumu ban pen mi ya ka jing so tanat ka bakham khrau ha ka kam thanjan jong ki bat ban pen roi ya ka lawe ka bane nak benta ka imlang sa lang jong ki Bureau Reports DD News Meghalaya